khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Tang bad phi, tang bad phi ko ba ïeit ngan ïaineh tang bad phi, tang bad phi shi lynter ka jingim tang bad phi, tang bad phi ko ba ïeit nga la rah. Ka phlim Tyrha kaba la pynmih da u Bah Lancius Syiemlieh kan sa pyni paidbah ha Bijou Cinema naduh ka 7 tarik Jylliew 2024 man ka sngi ha ka por 11:30 mynstep, 2 baje nohphai sngi, 5 baje janmiet bad 7 baje janmiet. Ïa kane ka phlim la direct da u Bah Karis Marwein, ba la act da u Steve Wahlang kum u Tyngshop, ka Emika Rymbai kum ka Puran, Zarina Marbaniang bad ki Tyngshop kiba pynrkhie ïa ki paidbah ki long u Mickey Lyngdoh bad u Kibor Kurbah. Ban tip kham bniah ïa ka jingïaid lynti ka phlim Tyrha, u Nongsaiñ Hima na Shillong u la hiar sha Nongpoh ban ïakynduh ïa ka Puran ka Emika Rymbai. Ka Emika Rymbai ka la ïathuh ba ka la ïoh ban act ha kane ka phlim, ka dei hadien ba ka la dep act ïa ka music video Rang Tyrwa. Kane ka Puran ka pan jingkyrshan na ki paidbah ban wan sakhi ïa ka phlim ba ka la ïoh ban act nyngkong ban sa mih ha Bijou Cinema naduh ka 7 tarik Jymmang 2024. Khublei phi baroh ki paidbah kiba ju kyrshan ïa ka channel ka jong ngi u Nongsaiñ Hima. Mynta nga don hangne ha jaka ba kham shit khyndiat ban ïa ka Shillong. Te nga don mynta ha Nongpoh. Te ngi don hangne bad iwei i actress ne i Puran ha ka ktien Khasi. I Puran jong ngi, to pynithuh lem ïa ka kyrteng ka jong phi. Ka kyrteng jong nga dei Emika Dahun Rymbai. Bad To. Sngewtynnat ba ngi ïakynduh bad i Emika mo? Ma. Emika Rymbai. Ka dei ka sien ba nyngkong ba ngan ïoh ban ïakynduh bad phi ha kane ka kam shna phlim. La bun tylli, la bun ngut ki actress, ki actor ngi la ïakynduh. Te nga la wan khnang naduh Shillong ban wan ïakynduh ïa phi. Te phi ïathuh lem ïa nga, nga sngew ba phi act ïa kawei ka phlim ban mih ha Bijou. Ka kyrteng kumno ka phlim? Ka kyrteng jong ka phlim ka dei Tyrha. Tyrha, sngewtynnat mo. Kane ka phlim Tyrha, phi ïathuh lem ïa ngi lano yn pyni ha Bijou Cinema? Ïa kane ka phlim Tyrha kin pyni ha ka 7 tarik jong u bnai, bnai June, bnai June, ha, next month. Bnai June 2024. Sngewtynnat ïa ka khubor ka jong phi te ka por pat phi lah ban ïathuh? Ka por, 11:30. Hooid. 2 baje, 5 baje bad 7 baje. 7 baje. Hapoh Bijou Cinema. Te phi ïathuh ïa ngi kumno phi poi ban act kane ka phlim Tyrha, phi kumno phi poi, phi ïathuh lem. Nga long, ithuh ïa i East Imlieh. Hooid. Te i East Imlieh kein i tyrwa ïa nga mo ban shim bynta lang ïa kane ka phlim. Sngewtynnat te ïathuh lem ïa ngi ka Tyrha. Ha ka jingmut phi sngewthuh kumno ka phlim Tyrha ka kyrteng mo, phi ai kyrteng Tyrha. Kat ha jingsngewthuh jong nga te Tyrha long lada ngi dom ruh kata ka mynsiem ka tyrha, shi ong mo. Te lada ngi sngewsih palat ruh kata ka mynsiem jong ngi ruh ka tyrha. Oh, kata mo. Te ha, te kata kein ka jingmut jong ka. Phi shait tyrha mynsiem jong phi ha jingim jong phi? Na jinglong briew te baroh hi ki mat. Phi shait ïadom bad no bad no ne tyrha ne? Ha, ïadom ne sngewsih ne. Bah. Kane ka phlim, phi act ïa kane ka phlim, phi kynmaw snem katno shoot ïa kane ka phlim? Mynshem snem. Mynshem snem mo. Shuwa kato ba kin shoot ïa kane ka Tyrha, ka jingrwai aïu ba phi mih ka jingrwai? Ïa hit ba ka jingrwai jong phi? Jingrwai ba wan jop? Rang Tyrwa. Rang Tyrwa mo. Oh, sngewtynnat to jingrwai mo. To kato pat phi act mynno to? Nga act bad ki don nangne na Nongpoh hi, director ruh nangne na Nongpoh hi. Ta ka daw mo ki wad ïa phi mo. To ka jingrwai ka la hit bha to ka jingrwai ka jong phi. La slem bha nga la wad ïa phi tang ba i mat trai phi dang bun kam. Te mynta nga la ïakynduh ha kane ka phlim Tyrha. Te ka shnong trai jong phi ka dei nangne na Ri Bhoi hi? Ha, na Ri Bhoi na Kdong Hulu. Kdong Hulu. Kdong Hulu, ïa, Raid Ïapngar. Ka dei ha ïaid na Umroi? Ha, ïaid na Umroi. To ngi sngewtynnat ïa kata ka khubor ka jong phi. Te ynda la mih ka phlim ha Bijou, phin leh kumno, phin wan ne phin shong ha ïing ne kumno? Ngin ïa wan lang. Ngin wan lang. Ïa support lang mo iwei iwei. Te kwah ba baroh phi ki paidbah ruh phi, phin ïa kyrshan lang mo ïa ka jingtrei shitom, long ngi la ïa trei shitom kum ka team baroh. Te nga kyrpad ba phin ïa wan peit lang te ka sngi. Peit lang ïa i Emika mo. Peit lang ïa i Emika, paidbah kiba kyrshan ïa to ka jingrwai, jingrwai aïu to ka jingrwai jong phi? Ka jingrwai ha kane jingrwai, katno tylli phi shad? Tang kawei. Kaei ka kyrteng jingrwai? Kata. Dei tang ma phi mo? Ha, dei tang. Bad no phi act to ka jingrwai? Bad i Steve. Steve. Ha kane ka phlim mano mano ba act, shi mynta ba act? ki ïa bun hi. I Bah Lansius, te i Kong, te Steve, te Marangbah, i Jlau ruh i don. Kumno phi kynduh ba long Marangbah? Ïa kynduh phi Marangbah, ïa u Jlau phi kynduh film? Kynduh, ha, ïa don bynta lang. Te ha kane ka film, ka film ba phi act ma phi kane Tyrha, phi dei ka puron, phi dei kumno, phi dei ka samla na nongkyndong ne na sor ne kumno phi ka pat khyndiat jong phi? Kata te phi hap wan peit ta ka sngi. Oh, ta mo. Phim treh ban ïathuh ïa nga mo. Kan nga bang shuh em da phi wan peit te. Te bad u actor ba dei phi ïa tyngkhuh kumno ne? Ta ruh phi wan peit ta ka sngi. Steve em phi dei? Oh, Steve lang. Phi jingrwai, phi rwai tu ka tyngkhuh, tu jingrwai ka dei ka jingrwai jingïeit em ka tu? Ha, jingrwai jingïeit. Kane ka dei ka film ba nyngkong em ka jong phi ba phi act film? Ka don kawei tang ba long ngam dei kein ban ïoh shim bynta bun. Hooid. Hooid. Kaei kata ka film? Ka Cafe. Oh, Cafe ruh phi don lang mo. Katu snem katno phi act katu? Tu, kynmaw bha shuh ruh. Kynmaw mo. Te sngewtynnat ïa ka khubor ka jong phi. Te kane ka film Tyrha, hadien kane ka film Tyrha nang don shuh shuh ki film ba phi mut act ne, phi la kut noh hangne ne? Sa peit kat rukom long ki project em tu, long hap ïa peit mo. Kumta mo. Kumta, ha. Te mih film Khasi sa leit peit em, ha Bijou? Pat ju leit peit ra. Mynta ka sien nyngkong na poi. Poi sa. Te kane ka film ka la mih ruh ka jingrwai. Ha kine ki sngi phi pat ïoh ïa ka tarik, ka don em ka jingsngewkyndeh ne kumno ba mo, ka sien ba nyngkong ba phin. Kwah hi ban ïohi mo. Ban ïohi. I kam. Kam la jong mo. Trei shitom, ha. Ba trei shitom. Ïathuh lem ïa ngi namar ba ngan ïakynduh nyngkong bad phi. Kumno phi poi kane kam act film? Don ba ong mano mano ne, dei ba kwah hi ma phi ne? Kata dei long nga nga don kata ka mo, long naduh mynshuwa dang khynnah ha skul eh ruh nga dei kaba shim bynta kine ki jingshad, ki jingrwai kumtu. Te dang la dei tu por Covid hi kumtu, te ki ïa don kiwei ar kitu ba kwah ban ïoh music video, ha, te first nga sdang nangtu kan ski, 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 ski te sa ïoh. Ka mut hata ka por phi nang leit skul? Hata nga la dep BA. Oh, dep BA. Ha, la dep, ha. Ka mut long ha skul phi leit, phi ong naduh dang khynnah ma phi ong phi leit drama? Ha, shim bynta. Ha skul kong phi leit, ha shnong hi? Ha CA. CA ha Shillong? Shillong, ha. Te sngewtynnat ïa ka khubor ka jong phi ba. Te hadien pat de phi ong ba phi la ïoh ban act nyngkong music video ïoh nyngkong ba. Dei tang bad phi. Dei tang bad phi hi ka mano jong no ba act jong por Covid ke? Ha, da la shuwa katu, la la dep Covid tu. Jong ki, ba sah sha Umroi hi. Kumta mo. Te ki paralok ki ong kumno ïa phi ba phi la ïoh act film? Ki don em kiba? Ki don kiba shu ïohi tang music video, long kim pat tip pat kein long ba kan dei ka film eh kumtu. Ha, te mynta la ïohi pyllait poster eh kumtu te ki la tip hi. La tip mo. Ba dei ka film. Te phi kane ka kam phin leh kumno, phin nang bteng ne phin sangeh noh ne phin leh kumno? Kata te ngam pat nang batai mo. Nang batai mo. Ha. Ka long kumno, ka sngewtynnat ne ka shem jingeh ne act film? Sngewtynnat, ka sngewtynnat. Long ka eh hi mo, long dei ba suk. Namar ba long baroh shi sngi nga la sah beit shane mo. Hooid. La sah long bad jong i Fame tu. Hooid. Ha ïing jong i. Hooid. Te long ha ïing, ha ïing kumno ki kyrshan ïa phi? Ha ïing? Hooid, ki kyrshan hi na ïing te. Sngewtynnat ïa kata ka khubor ka jong phi te ngi skhem ba kane ka film jong phi kan haba khadduh ka film phi ïakynduh kumno, phi ka dei ka jingsuk ne ka jingkmen ne ka jingsngewsih ne ka film ba khadduh? Ka film kan kut ka haba kumno, ka pynsngewsih ïa ki paidbah ne kan pynkmen ïa ki paidbah ne kumno? Ngam tip, ngam tip ma ïa kata. Ngam tip ïa kata mo. Namar ngam tip da nga la dep act ma nga hangtu ki pynkut kumno. Kumno? Ngam tip, namar ka script ki act shi sngi kawei, shi sngi kawei em. Ki bun tylli ki scenes. Te mano ba dei director, mano ba shoot ïa kane ka film, mano ba? I Bah Kores. Oh, Bah Kores mo. Ha. I long kumno por ba shoot, ka don em ka jingshah kynhit ne ka jingshah mai ne? Don beit hi. Ta ka jinglong briew don beit mo ïoh. Long ban kham, long ma i ruh i kwah ba kan best em. Kan best. Kata long jingshisha. Kata long hap. Kham ban itynnat na. Ha, ban itynnat. Producer mano ba dei producer? I Bah Lansius. Ha, Bah Lansius. Lansius mo. Ïa. Nalor kata kata ki don ngi ti kynthei ki dang don biang ti ba shad ruh. Ki dang don. Mano mano ti kyrteng, ngam tip kyrteng. Ong, nga ruh ngam dei ithuh. Sara Molong. Sara, Sara. Sara Molong te ki. Ngi ïakynduh tang shisien hi ba ïa practice shad lang. Kumta. Katu ka jingrwai jong ngi ruh i don bynta lang ban pyn practice. Phi nang ban shad? Shu nang hi, malu mala, tang bam pat dei kan jat pat ta. Oh, tang bam. Te la suki suki la film da phin sa. Nang practice bha ha ïing ruh. Te ngi sngewtynnat ba wat la pdeng ka jingshit ngi kynduh bad phi. Ngi wan Shillong ka pyngngad hi khyndiat. Hynrei mynnin ka khriat ka mynta la shit. Shane phi im barabor hangne te kam lei. La shit ruh. La mlien. La mlien. Nang bhoi te shit te. To ngi sngewtynnat ïa ka khana ka jong phi te ka film jong phi kan mih noh ha Bijou, kaei ka jingkyrpad ka jong phi ïa ki paidbah? Te sngewbha ban ïa kyrshan lang, ba phin ïa wan ban peit lang ha kata ka sngi mo. Phin ïohi kan ïa kitu ki marngbah, ki jlaw, ei mo, ki ïa don bynta lang ha kata ka film. Sa wan. Kyrpang ïa phi ruh, eh. Ha, kyrpang ïa phi ruh ba phi la don bynta lang. La ak ha ka film mo. Te tang kata hi ngin nang ïakynduh biang phi ha Bijou, ynda la phi la wan ha Bijou. Ha, ngin sa ïakynduh. Te kumta paidbah ngi la ïoh ban ïakren bad i actress jong ngi, Emika Rymbai. Te baroh shi katta ngi la wad ïa i bad mynta ngi la ïakynduh ruh ha ka por ba ka film Tyrha ka la jan mih ha Bijou Cinema. Te ngi skhem ba lyngba ka jingkyrshan jong phi paidbah, phi don hangno hangno ruh ka film Tyrha kan sa mih noh ha Bijou Cinema naduh ka 7 tarik u bnai June 2024. Kito ki saw tylli ki show ba phi lah ban jied kawei kawei. Ba kan bteng beit baroh shi taïew, te lada paidbah ki kyrshan, kin dang bteng ar taïew, lai taïew, haduh shi bnai ruh. Te ka jingkyrshan jong phi kan dang kyntiew ïa ki film Khasi. Lyngba ka jingkyrshan jong phi ngin nang pynneh ruh ïa ka ktien Khasi. Te ngi skhem ngin sa ïakynduh ha Bijou Cinema. Ki paidbah ko i kong Emika, sa wan ha Bijou Cinema. Shon dur lang. Te khublei shibun ïa phi sa shisien. Kitbok ïa phi ba phin nang shait nang khlaiñ nang pynbit bha ne ka film. Bad kyrpang ïa phi ki paidbah ba ju kyrshan ïa ka channel jong ngi Nongsaiñ Hima. Ngin nang wanrah ïa phi ki khubor kiba pynsngewtynnat ïa phi, bad ki khubor kiba ai jingmyntoi ïa phi. Khublei shibun. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka khubor. Inspector Kordor. Wat ha kyndong ba lait tang i miaw ruh. Ngan wad ïa phi bad phin ym lait na kti jong ka aiñ. Dei ni mo to Inspector Bon thymmai. Sa ïa peit kai haduh katno lah ban leh. Tang ba tip me u hynmen jong ka Risha u shah ne em ba kine hap. Tang bad phi, tang bad phi ko ba.